Haka kateng ka batiang tam ka badan bor ka jong uji sukres ubau kun jong ublay. Ngai kublay bat nga priang subhai pi baro ki perlok ki ba i ki jonga ki baju snotanat mas ngap iki kubor lengba kani ke channel Khasi Gospel Media. Nga kwar ban priang subhai ki perlok ki badang thamai ki ba pej ki ba ngap iki kubor lengba kani ke channel. Ka kubor ka banga kwa ban sam ha kani ka por kalong. Omda ke jingle kamot ayu balai bangakwa bani sam ya kani ka khubor hoot kani kamde ke jingli na ka comment section Henry kade ka jumam ya ka bala tho ya ka bala ai ya ki khot Bible Rom kolonong balai ka khot parpho Ephesus kolonong ba ar ka khot ka pra bat ka khnai let's say ngalaban ong don ki ba berkat ba omda ke jingle ba on pengsan ya obriu ki berkat ya ka jingle ya ki shipo hukum ni ya ki we ki jingle ya ka bang kwa ban batai bania hagne ka por ho ngakwa ban ai kublei ya ki polok ki bi ki jonga lada pidon kanu ke jingkli phila ban kli tho ai ha ki comment section lani lar phimdon ki jingkli phila ban ai ya ki jubab na ki khot Bible ban krishan ya ka ai ka bang akran ya ngin ya pai shakaktien ka beem ka jongblay to ai bo muslim khu jumblay on yalam yangi iwe pa iwe ngakwa ban pusuthu don sau jaj ki hukum ni ki jaj an ki jong ublay ba kita kilong ki an makanja muslim ki an jiknya jingkriam ki an sanshar khadar ki an jingkot jingkhia kini kide ki jaj an ki beran ha ka testament ka beram wat hadu ka testament ka batmai Henry hagni ka por nga kwa aban kran tang ya kini ki atli ki jayan ki an bakanjam sim ki batho ya ki shpotli ki hukum ki jongblay bat ki an jiknya jikriam ki ba ngine plebnia hagni ka por ya ki shpotli ki hukum ki jongblay ki an bakanjam sim la tho da ki shenri akti ki jongblay ha ki atli ki maul kniam ka kitab Exodus kolonong balai puwe ke dukhat bakap pra ka kedo ka batai ya kata ka bayi ki an jikinya jingkriam la tho de ki shinri akti ki jong Moses ha ki kot kli ka kitab Deuteronomy kolonong balai puwe ke dukhat bakandai bat ka ba pasau ya ki shpotli ki hukum ki jong balai la kran da balai how Moses shwaban a yakini ki shpo hukum shabaro Exodus kolonong ba alpho ka dukhat ka ban kong haduk bakhanyo ka bayi ki an jiknya jingkriam la tho do Moses la kran do Moses ha ki khun Israel yakum kini ki jaj hukum Leviticus kolonong ban kong ka dukhat ka ban kong hadu ka balai labu yakini ki shpo hukum hapo ka senduk ka jutang ka kitab Deuteronomy kolonong ba shpo ka dukhat ka ban kong haduk ka basan ngalapan iya piru hagan gedor pila ban pej kanu kata sunduk kejutang labu ikini ki hukum jong ki jingknya jingkriam ki an jingknya jingkriam ka korkli hakrung jong ka sunduk kejutang ka kitab Deuteronomy kelanong balai fuai ke dekat bab sau hadu al kohrio la ai ikini ki shpo hukum ban kdo ya ka pop rom kelanong banyo ke dekat banyo la ai ikini ki hukum ki an jiknya jingkriam ban kedo kumno ban pendap ya ki jingle habale pop Leviticus kolonong ban rio ko dekat ke ban kong terter kini ki shpo hukum kilong ki bajanai ki bakho ki bahok bat ki ba bahade sam ka bakhat khandai ke dekat ke banyo rom kolonong banyo ke dekat bakat ar ka kedo ba ka kren ya kata kat ba ya kini ki hukum ki an jiknya jingkriam kilong ki bam janai Hebrew kolonok banyo kadukhat kabakat ar kapra bat kabakat khandai la khot ya kini ki shpo hukum ka jasim ka hukum ka jingpen lai lut Jacob kolonok ba ar kadukhat kapra bat kabakat ar kat ba ya kini ki weipat la khot ya ki hukum ki ba ha kinyam kirkom Ephesus kolonok ba ar kadukhat kabakat san kini ki shpo hukum dang penskam la yai penskam da oblay jangwai sam ka bashispa khatway ka dukhat ka banyo ba ka bapra ka ongkum ni
ki kam ki kti jong u kilong ka jing shisha ba ka jing bishar ki hukum jong u baro ki ba scam la pan scam ya ki junom la junom wat u Yesu Kristu haba ula walong do lasnam syakani ke pertai ukuran ya ka ju ba ula wan ban scam Matius kelonong basan ka dekat ke bakat nyo bat ke bakat pra kat ba ya kini ki hukum ki an jiknya jingkriam la pendu pendam Kolosai kelonong ka baar ka dekat bakat saw ko ongkom ni habala la pendam no ya ka kot jikula bla tho hakinyam kirukom ka Bible ka klam ong bla tho hakim maluk niam habala la pendam no ya ka kot jikula bla tho hakinyam kirukom ka balai le persya yangi ka bala long persya yangi bat ula weng no ru ya ka ura sanar ya ka ha ka ding pna u Yesu Kristus usanar ya ki an ki hukum jingknya jingkriam namar ba ke jingknya jingkriam baro ki longtang ke serngiu ki kado syau u Yesu syamlawan ban sanar ya ki sipo tli ki hukum ke jongblai phimdei ban snotho bakla halor kani ke banta hapdeng kini ki arjat dan bun ki prakastan ki bai ki jonga ki ju sotho bakla ngakwa bangin pa shik e ke bau Yesu ukran Matius kelonong basan ke dekat ke bakat nyo bat ke bakat pra wan mut banglawan ya ke ban pendam no ya ke hukum lani ya kinong itu lupa ngam syam lawan ya ke ban pendam no Henry ya ke ban penskam na basisha ngong hapi haban da lenno ke kendo bat ke beneng lani ke beneng bat ke kendo kat iwe idak red lani iwe bakun kenyat e na ke hukum in om lenno iwe bakun kenyat e kala belong ukoma ngala syendur ya ka Bible hakane kedor pni ya ka kitab Exodus kelonong barpo baki shpo tu ki hukum gujomblai kilong ki babet kadba ya ka ni ka wepat ka kot catechism kaladon ka jing pekela ka bakra ba hukum ka baar laweng da ka borbriu da ka borniam ya ka hukum ka basau kila pengkela ya ka hukum ka ba shpo kile pia ar benta kop kelonong kebaar ke dekat ke basipau ko angkum ni nama jar bersumar biang ya ke hukum barok kawai Henry unjen tot tang highway ula jalong ubaram naki baro proverb apu pra ke dekat bakandai uba paino yala ke skona ke bayu sngo ya ke hukum wat ke jing duai jong uta kalong ke jing ijli nengkong Yohanes kelonong kebaar ke dekat ke basau utau boong ngai itu ya ublay bat ubam sumari ki hukum jongblay ulong ubalam ner bakata gajisha kamdon hau ken mau bangi sumari ki hukum jongblay omdei namar bangin yo ya ka beneng lane bangin yo jingpen em ngi suma nama bangi i ya ublay ngi i ya uta ubalong kumni Yohanes kalonom khasaw ka dekhat bakasan uji suang lada pi i yanga to sumari ki hukum jonga ar Yohanes ka dekat ke banrio bakani kelong kata ka jingi ej bangini ya ka bakum kita ki hukum jong ki hukum ki bau Yesu lahikai kani kelong kata ka hukum kumba phile sngo nadu ka ba menengkong game day ki bathmai ki day ki ba nadu menshwa ka testament ka berem hadu menta u Yesu udang krani ki ju bangini ya bangin sumar ya kita ki hukum dan ki ba amar sumar ki hukum kalong ka bae hadu kata-kata namar bakin open mento yangi kan mau bakaktin ka baem ka jongblay ka okom ni ningkong Yohanes kalong ka basan ka dekat bagalay nama kani kalong ka jing e jongblay bangin sumari kita ki hukum jong bagita ki hukum jong gemlong ki bakhya ngeni pha sha kani kamat rom kalong ka balay ka dekat ka barpho naba kumta na ki jingle ka hukum ono pengsan ya ka wei ka do akhmat jong nama da ka hukum long ka jingtep ya ka pop ni ka bor ya kata episodes kalonong ka baar ka dekat ka bapra bat ka baknai nama da ka jinga e lapan em ya phi da ka jinget ken ka taru om na phi kalong ka jingai ublei om da ki jingle ken ba unoru unomyo masngor sorong ni ka bor ya kani bayangi shispa na ka shispa lapan em yangi daka jingai e ke jongblay bat daka jinget ha ublay habaka Bible ko om daki jingle bakum ki e ki bangakwa bangini puli hang ni kapor
bangin ti bania biang seisin hani kapol. Ka Bible ko om na ki jingle ka hukum ki bakumno ki bangin le. Episos kalonong gabaar ka dukha bapra bat ka bakandai. Ka Bible ko ong kumni seisin ngat puli nama da ka jinge lapan MFP da ka jinge ken ka taru om na pihi kalong ka jingai ublay om da ki jingle hagani kapor hato ki kdo ye ki shpokum ne ki jingle jong ki jingknya jingkriam nakaju kalonong ka dekat bakasan ka batai ka ong kumni haba ula pendu no hakado jong u ye kata ka jingishun ka balong ka rukom ki hukum ka ba hakinyam ki rukom om ne ki jingle la pengsan yangi ka bumut om ne ki jingle jong ki hukum ki jingknya jingkriam lani om na ki jingle jong ki an jingknya jingkriam ban peksan yang em kam dei kumta ken mau ba ka Bible kam ju hikai bakla yangi detang ka jik suthu bakla ka jongi haba ka Bible ko ong om na ki jingle ka kdo ye ki jingle jong ki jingknya jingkriam hoi na du ki por menshwa hadien jo ka pop laju pendap ye ki jingle jong ki jingknya jingkriam baro banyo jingmap da kasnam jong kimrat bat ki haban ngej bauta umrat uyang parsi ya uta u langknya uban sawan bathau ya ujispress kumbalakran naga gospel ka kom Yohanes kalanong bankong ka dekat ba akunai baro ki long shwa man shwa jongi haba ki pendap ya kanyam kerkom ki jingle ki ngej bau ni udai tang parsi udon uta ubasa sha shisha Kemjuru ka Bible ko ong kumni Galatia kalonong kabaan ka dukha bakhanriu penban habang itib ba on pengsan ya obriu da ki jingle ka hukum da ki jingle jong ki hukum ki jingknya jikriam hande da ka jinge ha o Chris Jisu ki minbarim jongi haba ki penyap ya unu umrat nak mtaban yo jingmap la da ki nge bautu umrat ude ubobujli ya kajing im gajuki ha kajaka baki kide banyap umrat usha kadon kajipuksan yaki and ito tip ha gani kapor ha testament matmai yangi on buksan dakasnam ka jong ujuspres omshu dakasnam ka jong umrat ka Bible nagaju ka shiti Galatia kalonong balai ka dekat bapuai ka ongni hato kata ka hukum te kaya persya kita ki jikular blai ka bomot kini hukum ki persya om kumta namala dala ai ka hukum kabala ban penem da shisha ka hok kalong na ka hukum ken nang ta shishu rom kalonong ka balai ka dekat ka balai puai ting ya pendam no ya ka hukum da kani ka jinge om kumta handa shisha ya perskam ya ka hukum ki hukum jong ki spotri ki hukum ke bangi ong ki hukum ki ain bakajam sim yakini ken nginak perskam handai ki hukum ki an jiknya jikriam nya pendam nama bo krisi ula pendam halor gani pena tinya pendam no ya hukum da gani gejinget langit hau jus kris kum ki kristan ngin ong baki shpo kum kim don kamshu ka Bible ko ong om kum ta rom kalonong ban reu ko da kapakasan ko ong kumni kum note ngini la pop ke ka pop ka de ke jimping kenya ki kum gujong blai nengkong Yohanes kalonong balai ke dekat basau kum no ting ngini la pop kum no ngin peng kenya ki kum gujong blai ye ki spotri ki kum gujong blai na bangim lang hapo ko kum Henry hapo ka jinga om kum ta ken mau ba yangi on pengsan da ke jingle jo ke jingnya jikriam ditang na ka jinga ha ujus plus tang namar bangila ngila priang ye ke jingai ke jongblai hatong ngeng kentat no iki spotli ki kum jongblai om komta ngakwar ban pekamau sin bangi sumari ki kum jongblai omde bangin yo ya ka benang omde bangin yo ya ka jingpen aningi sumari uta ubala ong yang ngi ko ngo ngi je ubong la da pi janga to sumari ki kum jonga Jacob kalonong kabaar ka dekat ka bakanyo bat ka baar pon rio kum taru kata gajinge lada kamdon gijingle kalong kabayap halade kum nong yan ong banginge hau blai kad bangim sumar ki spotli ki kum jong blai ka Bible ko ong kum ni namar kum ba ka met klam ka masem kalong kabayap
kum taru kata ke jengek klem kita ke jengle kelong kebayapkan laling ngi ong bangingit haublay ngim sumar ke kum jumlay ke jengek jengi kelong kebayap kum nu ngan ong nga ithu yoblay kad banganang tu ngan klem ngan pengkhen ni kiwi ki kum jumlay em nyamla benle kum ta habangi yoblay nginget haublay ngi pediang ye jengek ke jumlay ngi sumar ru ye ki kum ke jumlay ka kitab jingpa pau kalau no bakhat saw ka dokhat ka bakhat ar ka kadau shai ye ki bri gu jongble ki sngi ki bakhat du ki bakum nu ngin syam hang ni kadan ka jinge sha jeng kita ki rukhu kita ki sumar ki kum jongble bat ye ka jinge ujisu om ta bakinget ki sumar ye ki kum jongble ngange baki kubor ki long ki bashai kat ka sngi bai ba oble un kurkhu ye phi wi pu we na ta brom jongble amen.